Kelumpung yele akai football palai sengi bela penyat de kishipar lok bela pelong hamadan yele akai jang snong paham rio menta ke sengi kala poi shaka bekut no ha ka belawan ban penha perda do ba Ston Sinclair Secretary Hima khat arshnong kum kongsan uba Marcus Martin President HNYF Northern Region kum sembut kongsan uba Ronald Kongjo rang ba snong paham rio ba Vincent Sokwai ba uba Don Roy Ksher Secretary snong paham rio Kajing temu jangka kenhon ciparlok ban pelong ya ketika lumpung ile akai football kelong ban penmi pisa ban no jingirap shikilong yeng ke bedon ki khun ke beduna hai ke khotmet ne ka bor jabing lawan ban shimenta hadu arpun ritli ki team ke ban keleng ke themri boy bada kani ke semi final ka 9 United kala ya kun persha ya ke junior 9 ka 9 United kala pelem ya ke junior 9 da shiko lanor ka 9 United kala ra ya ke song pisa ba arpho jar tingka bat ke junior 9 ka yo shpho jar tingka Hakani kesengi ke shiparlok ke penyat yakni ke football kala ais ngobhar ki jankup shikilong yeng ki bedon ki khon ne ki bayeng ki beduna ha ki khotmet ne ha ka bor jabing ei ka plenja jong ki khun samla ki jongi halahat ngidon hapo ka state ningi pon hapo district ningi don hapo snong bon ka pertai menta ke bayimja nakane ka football lada mangamapi ladangi it ya kamet ngai ya ka klub bat ngai ya ka chnong bat ngai jiru ya ka jinglong jaj benriu jonga kamot gede kata kapa wanra eta kane ke jingjok pinyui ha ka pertai babun ba ki player ki ong daga dolar lane daga klur lane dagi pemilian kade daga football ka bawa pen ai ga ja po ya ka tugolong ying lane ya ka ying ka sem jongu lane kam tamru ya ka burong lane ka nan jong ka chnong lane jong ka state lane jong ka district kunta te kane ka jingdon hanya po pam rio ka jingla ju kini ki organize nakaleng ki association kamut kane ka dei pangga nursery ka ba pansara ya pi ki player la de ki senior de ki junior lane la de handong noru ka dei ka caka ka ba pi ya kai ka na ka pasdang kamut dong don briu krenda sedang na rempeying telemot omla mon poi sajrong te kamot gi poi yopi haka district level lani haka state level haka national level kamot ga sedang chua nalaying te ki kon samla ki bi komala mai phang na kala orang ba chno komla kren giri orang ba mene tang ka we ka daw ngakwa ban ya kren bat ngakwa ban tun yopi toker ya kata ka jingti buat lani toker ya kata ka kam ka bam dia dahap bat ka kam sport ya itai bentapi hak berkian iki ciprolo ran gay ka jing mentoi na kalian jong kinong song haba kini ki langur ciprolo kilong kita ginong kesutia ya kinong song jong ka pamrio dang hai gini gisi ni yoi ba ki sama kiba langkumat habide bat ki kam sport kamilagai kibrali simenda ha ki tonaman uperoper kilawara ya kenam bat kuburong jong kasnok jumpi bagi ye ba na gini ki antri gitu kibar sawara sisu ya kuburong jong kasnok jumpi na kene tim ke ba ayo bantep ya ki junior United mo ba kini ki senior kini ki nan United mo ki balat ngingai ba kini ki artli gitim kin pen sapeng jaga khubor jong kaching panai kalawai jong kasnong pamrio lomba kini ki jila kai football hai kleng kini ki jela kejungi te ngamron iei bonong sibun ngai tangkoi lomba ngai kejing start bat kajing trim kejumpi mo pidani kata ka sport spirit wala imrani bareru nrai apa pilih laga syagi wei pat gibenda kedai genam ke bah madu ke burom cok kesnong pilayo